Shubor na kaslem jong unongsan Hima. Kinhon niya kai jong ka Blue Bombers FC. Kalau yo ban Korea ka nam Lahduh, ka Lympung niya kai Football Invitation Knockout Football Tournament ka bala penyat di ka New Nnsscc Sports and Cultural Club. Kajingyo ban kor bat ra jong ka Blue Bombers ya ka teka nam kadai hadin makalala ban prelim no ya ka kinhon niya kai jong ka Ribhoy United da laiko la not hagajingi kon final ka balalong hagasngi satjan jong ka tayo hamaran niya kai ka Shnong New Nnsscc. Shisho hagatay kasngi ya ka nam man of the match layo ban kor da Stephen Pali na ka Blue Bombers. But hagani kasngi ka Blue Bombers kalayo ru ban Korea ka song pisa ka pralak tingka harengkat ka trophy kat ba ka Ribhoy United ka bala shot jump kalayo ya ka song pisa ka ba saulak tingka harengkat ka trophy.